Ka Seng Samla Smit Pyllun ha Khasi Palei ki la dawa na ki bor sorkar ba ki dei ban pynsted ban shna noh ïa ka surok kaba pynïasoh ïa ka lad Smit sha Smit ter ter shaduh Lait Diangsai kaba la shu ïeh kumto wat hadien ba la dep phah trei. Haba kren bad ki lai pathai khubor, u President jong ka seng u Bah Mining Star Mylliemngap u la ong ba kum ka seng kaba peit na ka bynta ka roi ka par jong ki paidbah, katei ka thaiñ hadien ba ki la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah ki la hap ban wad ïa ka lad ka lynti kumno ban kyntu ïa u Myntri ka tnat PWD ban phah pyntreikam noh kham kloi. Ha kajuh ka por u la ïathuh ruh ba ki don haduh kumba 400 tylli ki kali kamai nalor ki bos kiba la mih na Smit ban leit sha kylleng ki shnong jong katei ka thaiñ man la ka sngi. Katei ka kynhun ka la kyntu ruh ïa u MLA ban tuklar lang ïa katei ka bynta khnang ba ka sorkar kan phah noh ïa u kontraktor ban sdang noh ïa katei ka surok. Lem kum u President jong ka Seng Samla Smit Pyllun, ryngkat Secretary lem bad kine ki member baroh na ka liang ka Executive Committee jong ka Seng Samla Smit Pyllun. Hadien ka jingïaid lynti katto katne snem ki Seng Samla ïohi ïa ka jingtlot haba ïadei bad ka jingtreikam na ka liang jong ka shnong, ka la pyrshang ban pynlong ïa ka dorbar jong ki samla ban lum ban lang ïa ki khun samla ban lum bad ban pynlong pat ïa ka Seng Samla kaba khlaiñ na ka bynta ban treikam na ka bha ka miat jong ka shnong hi baroh kawei. Te hadien ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki khun samla bad na ka liang jong nga kum nongïalam ngi la pyrshang hadien ba ngi la ïoh ban form bad ban lum ïa ka komiti ban pynlong ka Seng Samla kaba khlaiñ. Ngi la pyrshang ban pyni katto katne tylli ki kam kat kiba ngi lah ha ka bor jong ka Seng Samla. Ïaid lynti ka jong ngi ba kum ki nongïalam ba khmat ngim lah ban ïaishah tang da la ki jong ki shkor ïa ka jingud jong ki nongshong shnong. Ngim lah ban peit tang da la ki jong ki khmat ïa ka jingjot jingpra jong ka surok ha kine ki sngi kiba mynta. Namar haba ngi phai sha ki snem kiba la leit noh, ki don katto katne ki riew paw khmat jong ka shnong kiba la kynduh ïa ki department, kiba la kynduh ïa katto katne ki nongïalam ha kaba ïadei ban repair ïa ka surok namar ha shuwa jong ka Pomblang ka Hima Khyrim kaba ju don man la u snem ka ju don ka repair. Hynrei haba ïadei bad une u snem ba la dep noh, na ka liang jong ka department ka jubab ba ym lah ban repair namar ba la dep ban allot, la dep ban pyllait ïa ka tender haba ïadei bad ka jingtrei namar ba kumba ngi long bad ngi tip shai mynta ba haba ïadei bad kane ka surok la wan lyngba ka skim PMGSY kaba dei ka central scheme. Bad kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi bad haduh kane ka sngi kaba mynta ka long ba ngim pat shym la ïohi ïa ki mat treikam, ngim pat shym la ïohi ïa ka jingsdang treikam haba ïadei bad kane ka surok. Bad dei na kata ka daw hi kaba la buh ka jinglyngngoh ïa ki nongshong shnong, kaba la pynlong ïa ngi kum ki, kaba la pynlong ïa ki ban phone sha ngi ki nongkitkam kiba ha khmat ba ngin phai lem haba ïadei bad kane ka bynta. Na ka liang jong ngi ngim don da kawei pat ka lynti ba ngin, lehse ba ngin kdew kti lane ban kynnoh ïano ïano ruh, hynrei ngi tip haba ngi bat ïa ki kam baroh ki nongkitkam ki don la ka jong ki jingeh, ki pyrshang ha ka lynti. Hynrei kaei kaba ngi don ha khmat eh ba ngi kyrpad sha ki department lyngba minister uba dei peit ïa kane ka surok PWD, ngi kyrpad sha MLA ba don burom jong ngi, ngi kyrpad sha kontraktor uba shim ti ïa kane ka bynta, na ka bynta kane ka jingtrei ïa kane ka surok. Hooid ngi sngewthuh ba phi la pyrshang ha ka bor ka jong phi, hynrei pyrshang sa tang khyndiat khnang ba phin ïoh ban trei noh ïa kane ka surok. Namar ba kumba ngi sngewthuh shai ba ka Smit ka dei kawei na ka shnong kaba donkam tam ha ki thaiñ nongkyndong bad sha kine ki thaiñ ki jong ngi hi baroh kawei. Namar ba haduh 270 tylli ki shnong, ym duna ki shnong kiba pher bapher kiba hap ban ïaid lyngba jong kane ka shnong Smit, kiba hap ban wan thied bam thied dih nangne na ka shnong Smit. Bad haba ngi don ïa kane ka jingduh kaba khraw lyngba ka jingjot jong surok, ngi don ïa ka jingduhnong kaba khraw haba ïadei bad ka roi ka par kaba long kawei na ka bynta ban ïarap ïa ngi ha kaba ngin lah ban im suk im saiñ lane ba ngin wanrah ïa ka jingkamai kajih kaba biang ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kiba man la ka sngi. Ïa ka jingtheh khyndew ka jong phi, hooid phi la pyrshang, hynrei nga ong ba kane ka kam kam phoida ei bad kam ïarap. Namar ba nga tip shai ba hapoh ka shi taïew lyngba kane ka jingtheh khyndew ka sa jot sa pra noh. Bad na ka liang ka jong ngi kum ka Seng Samla Smit Pyllun hi baroh kawei, ki nongkitkam hangne kiba ha khmat, ngi shim ïa kane ka sienjam ban kyrpad jur sha phi ki nongkitkam kiba halor ba phin sngewbha ban leh noh ïa kane ka surok kum la dep ban pyllait ïa ka tender, ba la dep ban allot mynta la shi snem. Namar ba nga tip shai ruh na ka liang jong ki engineer, na ka liang ki nongpeit kiba ha khmat, phi la dep ban ïoh ïa kane ka copy haba ïadei bad kane ka tender, haba ïadei bad kane ka jingtrei ïa ka surok. Sngewbha ban ïa shim khia lang lang.